Namar ka jingbym phikir bad ka jingpynkheiñ ïa ki kyndon ba la buh da ka sorkar lyngba ka tnat pynïaid kali ki pulit, ki la wan jia bun ki jingjia accident ha shilynter ka surok bah Shillong Guwahati ha kine ki sngi ba la dep, ha kaba bun ki la mynsaw bad don ruh kiba la duh ei ïa la ka jong ka jingim. Ha ka 9 tarik u Risaw 2021, ha ka por 1 baje nohphai sngi, la sakhi ïa kawei ka jingjia accident haba kawei ka trok kit dewbilat kaba don ïa u registration number AS 01 KC 7121 ka la leit ban tyrrah ïa ka kyrroh jong kawei ka ïing kaba don hajan ka surok bah ha 18 Mer, Ri Bhoi District. Ki briew kiba na kane ka jingjia accident ki la shu lait thaw na ka jingmynsaw jur lane na kino kino ki jingjia kiba sngewsih namar ka jingïada katei ka kynroh bad pynlong ruh ban lait na ka jingsyllad katei ka trok ïa katei ka ïing. Ïa kane ka trok la ñiah da u Lakhon Nath uba ïathuh ba u dei na ka daw ka jingbym treikam ka brake ha kaba um lah shuh ban teh lakam ïa ka jingher stet jong ka. Kane ka trok ka dang wan na Nongstoiñ bad thmu ban leit pynhap sha Guwahati. ये गाय जब 3 नंबर डाउन में डाउन नाम हुआ हूँ, उस टाइम हवा डाउन हो गया। हवा डाउन होने के बाद ये गाय का ब्रेक दिन नहीं दौड़ा। आप कहाँ से आया था? हम आया लॉन्गसिलंग से। क्या लोड किया? Load, cement load किया। कहाँ से लोड किया सीमेंट, कहाँ गिराया? ये गिराएगा तुम्हारा, ये सांसारी गिराएगा। कहाँ पे? सांसारी, सांसारी। सांसारी कहाँ पे ये? ये गुवाहाटी। मतलब आप आया पूरा फुल स्पीड से यहाँ पे? नहीं, नहीं। कितना? 3 नंबर गियर में। 3 नंबर गियर में, मतलब हाँ। आप डाउन से? हाँ।